또 하거니 가포 나갈량 종이 기 kapsantli ki sinong jong kedong nong trai ni wan ban trai kini surok na lang nong dai sama kulon te balai ngi trai kini surok namar ba haswa ba ka benengkan hap slap ngidon jing aga por slap ban kit ban ba khamtam ki ba pang ki ba sitom ki ba yai na lang nong dai sha riangdo te nakadakadaw ni ki kapsantli ki sinong jong dong nong try berkuai ngi wan ban try ya kani ka surak mentakas ngi kepada sautarik daga jing songkia wei po wei unong chong chinong jong khasan tli gi chinong taki hajar ngot ngi wan ban try nang ba pensuk ya ka kit ka ba khamtam ki ba pang ki ba sitom bakit na gi chinong nadu hawai ba wan ra sha ya ki ba pang ki ba sitom sha CRC riangdo komta barau cikata ngi la persang ban dawana ka sarkar bakin yarap yangi ban panyo ya kani surok kalanti kit kalanti ba tu mangitip ka surok kani ke budlum nagabanta karoy kapar haki sinong kithaw barok cikata ngila persyang ban ajing tho ka sarkar ngila persyang ban dawana ka sarkar badai ban siang rong no ya kani surok lada amdai naka MG and RGS hadu menta kani ka surok ka ba poi chalang nong dai kadang dai ka surok pau kabas nglungo kalong ba tertum ka map jong ka surok laringi pai kumbala ong dusi hagipor ke beradap baka surok nariang do silang nundai kadai ka connected road hanrai hadu mentang ngi haban tray man la kasnem sin ban tray kini surok di pai ba jong kini ka sinong tata ka boburom la karpat ya ka tenat PWD ya minister PWD ban miliam ya kini surok ka jongi kaba don satang 100 kilometer nama kolon selang nongdai kini ka surok kaba samjing baru cikata khamtam hakaba ngi kit ngi ba ngi wanra ya ki tiar kitar khamtam ngi lek penon kam don kam sha blok per khamtam haba pang basitom kaba sosi kalong ba man lagasnem kini ka surok kaba yat nalang nongdai sama kolon ki judon kilong kami kiba hano hasiteng lanti namar ka jing sniu jong surok dan ki papang ki besitom ki bangikit na lang nong dai na porla nong try na poriu kumta terter dan ki bakhat no hasiteng nanti tang namar ka jing sniu jong surok te kumta nakaliang jongi ka sanju kirang ba chinong jong ki khatsan tli ki sinong jong ka dong nong try nakar pat jur ka sarkar ban khmi lem ban pait lam ki jing ki jongi ki bangi tendo baru sikata next kam ba daga jing trelang ka jongi kumne pait ba jong ka jala berkoi jong ka perthai berkoi yoi bangingi haduk menta nginang ma daga jing kamu sosi kalong ba haswa ka for election manla sansnam kidon ki politician ki bawan penbi jangi ki ba ong ba ngikular ban priyo e kani surok are hadu menta mentang ku mengitip ngiladon san poitli kisnam ka jala ka jongi kalayo ya ka jinglai loi hanrai omdon bakme andala job kani ke jing pensosi yang ngi karpat ya UMLA jong ka motion road ba Matthews dikhar ubade UMLA ban pet lam ban khmi lam ya kani ke jing jong ka than ke jongi ngi karpat yo asar RG moment ubade UMLA jong ka motion jong ka ramrai jengam ban khmi lam ngi jing ka jongi khnang ba ka jing jong ki paj ba nang ne sa khamat la sob da ke jing herap ka jong pi kubai sibon